Aingo yo blay hay gane go par, jan ne gane jaka. Ban pensko fi kniat ne ktien ga jugu blay ngai kalau ga jingker ko fi hay gane ka par. Blay shibon fi ke bape bagi basngap ne ga ktien ga jugu blay ga jika ne ga ktien jomle ne go par shigo par. Pada gane go par dan ban pensko fi ga ktien jomle kan ngai kran chapangi Kynthei. Ngai kran chapangi Kynthei gane. Bat ngai kalau ga jingker ko ga bakraw fi ki long kemi ga long pa ki samla ki bala haye ki bala san kene kalau ngajingkar ku nam da jengpi ki Kynthei ngai kan yarap ipi shibon namar ka kis ke ba ngiju ya kendu na go por she go por be ki bri ki wan shangi ki long kami la ni ki samla la ni ki rangba kumda ter ke bejuan sing ne go por she go por ba ki ju keli shibon ki jingkeli bat ki ba ka jing ka ba ki ya kendu ka jingem na manta ka long ying ka long sam ti hai kan go por ka kwa ban kran ni phi ne ga tien jong blai ya kwa ban kran ni fi ga ktien ga chung blai hai kan ko por sapang ki Kynthei ngabu ka nong rem hang ni na ga ktien ga chung blai ka long ka Kynthei ga bastat ka te ya ka ying ka Kynthei ga bastat ka dei ka Kynthei ga bate ya ka ying hari ka Kynthei ga ba biet ka lit no ya ka ong ga ktien ga chung blai ka ta ga ding nong rem na ga ktien ga chung blai na ka kitab ju ki Proberb ka nong ga ba khat song ri khat ga baning kong ka ba ong kum ni Kabriu ka bastat baro ka te yala ka ying hynrei ka bieit ka litno ya ka dala ki jong ki kti kan ga ga ktien ga jong utrai baka Bible ka hikaya ngi baka Kynthei ka bastat ka te ya ka ying hynrei ka Kynthei ka bieit ka litno ya ka dala ga jong ki kti ga jong ka ga jingmut ka badan ga ga ktien ga jong ublai shisha ka Kynthei ka bastat ka te ya ka ying kati ke yeng ki kun ke kti ya ulok kum da ter ka pan ba ka pan long ri ka Kynthei ka bieit pada ong ka Bible ka lit no ikala jong ki ktin jong ki kti jaka ka lit no jong ki kti ka shintur ki ktien ka ba ka kren ka Kynthei ka start hang ne ga ka Kynthei ka boran ka jing start ka ba kan jablai ka don ka jing start ka jing yo i ka ba kan jablai ka boran ka jing skutu ka ba kan jablai ka di ka Kynthei ka banang ban buram ke ka Kynthei ke bandang ban skutu ke ka Kynthei ke nang ke ban penrit ile de kini ke ktien ke jung turai ke bang ka Kynthei ke bestat ke te ya ke yeng ngiyo i balai ki yeng ki sam ki pat ki pra ngabu ke jingkeli ke ba kham klan ba ke ba kham khor yo se he ke go par kat ko ma ka bangi sakri utrai ka bangi lap ke ba bon ki long yeng long sam ki bon ki briu kim wan yeng shu ki Shynrang kia klat no na de kumne de kumtai kim ju ban le ying nda kli da wat de ki balai pim le ying shu balai pi shong klat no kumne balai ba kalong kumne ki ong ni ngam su ngasu thai man le ying ki Shynrang ki ju kran ni gane ngakwa ba ki Kynthei ngakwa ba pin su tho ye gane ke jing shisha na mario le se ba pim poi perkhat ye gane re de ka ni ka ba pin sniu ye ki ying ke sam ga jung phi don bon ki Shynrang don bon ki bri ki bawan ki ba keli ki ba pan jing rap ting teng la ngi keli ong balai ka long kum ta ong nim snu ju ban le ying namar ba ka lok jonga ka kren namar ka lok jonga ka chalak palat ka lok jonga ka kren palat ka lok jonga ka kentho palat ka lok jonga ka le kum ta ada wan ying am juyo jigi ying na la poi ying ke la kren yang ada kum ni ke la kren yang ada kum tai ke la kentho yang ada kum ni kentho ada kum tai ngesnu tai ngeswit don ki bri ke bangi yo i hot de ke bangi keno palat bangi fi Kynthei tiri pada don ki bri ke bangi yo i baki bah hynrei hadian ka tu kane ki le shong ki sniu no teng da wat bah ya ka tenrai da ke ba bisar bah da pej bah teng ki Kynthei kim nang ban kren ni ke ktien kim nang ban buram numar ki Kynthei ki di ban skutu ya ke jinglong ke jung Shynrang kini ban tiap ya ke jenglong ke jung Shynrang di ne gedau teng kim nang ban kren teng kim nang ban buram cubu ngan su ai nuksa cubu ulak jung pi ulalej belah la mi dang step na yeng lelej belah baro shisi la troi sitam os ap los ara troi sitam tang na man pendap ya ke yeng gesam ini sibit ndalawan yeng marawan yeng pila pakam to trei se ka ne to trei se ka ta to le kom ni to le kom ta phim nang watang ban pediang nang welcome you ani pila wan mo pila trei pen shet ke sha ban ai kom ta fer bo on ja
ba unja sliang kum tata ni unsku tengen unsku kemen ting berbawan haying lastang ban kren lastang ban halal lastang ban pakam Shynrang kita di dengan kita udah kejingai le jepim tu mut kido min siam nang tak kido jeng shania ifiru nang tak kisngu tat nang tak kisngu lawat don we parlok janga min shwa ka bang dang ya le trailang baro shiski ngi ya kemen andala janmit ngi la ya kre ban le yeng ban le no se yeng naga daga jing tre ha ka por ba ki we ka le kre ban le phai yeng ma u le tlot ba u le ko mam kwa le yeng nakapor si kapor nga kali u ka we ka sngi ong balay be phi dala ong yang in late no sing lang ye krek we ka le sgu mujaban le yeng ka le wut ka shim ki ter gitar ban le yeng ri phi bading i ko ma phi thaj ba nga isku si ba dal ong in le yeng ha ka we ka sngi khot yang a ba du tho u phla ba ro ong phi tep da baro chi sngi nga re don bar ki perlok nga klet ik baro nga sgu tanat ka ba nga troi ka ba nga kta adalah janmit lah di ban lek yeng am kwa lek yeng nang mar balai kalok janga kalong ke bar daini palat kalong ke bar dukhi palat ke kran kam ju ai min sim si sin ro kan nge treng sitam ke kwa bit tang ye ke ba ya ka janga perte ngesku thaj ngesku lawat ngam sku kwa ban lek yeng ngangya ban lek yeng kam ju ai si sin ro ke de ge jigit kam ju kran si sin ro giktien ke badai di negara daw nga thaj nga suwit nga sukhoro di negara daw nga ong ifi nga gaktin ka jong truai ka bang ka Kynthei ka stad ka te ka ying ka Kynthei ka bieit ka lit no ya ka ying jaka dala ka jong kiti jaka kad ba ulak unang te unang penbha ka lok kanang kren da kumne kum tai kanang Kynthok da kumne kum tai di negara daw ka ying ka sam kam long ka ying ka sam ka basaj teng ka ying ong ifi nga jing sisha indala rule parat ka Kynthei la dat sensyar parat ka Kynthei la ka koman parat ka Kynthei ka ying kesam kata ka ying kesam kalau ka badat ta ba kalau ka ba peja ba hal ka ba syakri yo brele hakin nu ge benta di nega daw ka Bible ka kran ka ongkom ne shushu na ka ktian ka jung ble nginda lej ban puli na ka lenong ka ba khat ar ga de khot ka ba saw ka ba ongkom ne khat ar ka ba saw ka ongkom ne ka briu ka ba shida ka long ka pansnget yela utengah hynrei ka ba penle ran kalong ka jingpot hakish ing jong ka Kynthei ka ba shida ka Kynthei ka ba start gen ka Kynthei ka ba don ka ba shifting yo play ka Kynthei ka ba shida ka ong ka Bible kalong ka pansnget ya ulak udah lek tre udah lek kta udah don ha udah jaka usku kemen u yoto kana shapang ka ying gesam yoto kana shapang ka lak yoto kana shapang gi kon gi kti usku sarang usku tenat namar balai ba ka Kynthei ka ba start ka ba shida ka ba kren da ki ktien ka ba day kam ju penrem kam long daini ka mamlong mau jentut re ka Kynthei ka ba bieit pa de ka kren da kum ni ka kren da kum tai ka ya teng kam nyu ka ba de ulak ka ken bi ba de usakri babon ki bru nga kren de ka ni ba babon ki bru ki kren ba ki ong ye ka ni di nga daw ka Bible ka ong ba ka Kynthei ka ba shida ka long ka pansnget ya ulak teng kilok kitat kilwat kiwit ki khoro ai ga jimit perkat namar balai na ka daw ga jingbam sngutho jagalak kaning ga kran ye fi ki Kynthei ma nganget ba kalong ga jingkar ko ye fi namar ga ta ka Bible ga kran shuru na ka ju ka kitab jo Proberb kalong ga ba Kynthei ga de khot ga ba khatlai ka ongkum ne Kynthei de khot ba khatlai ka Kynthei ka ba bieit kalong ka ba bun ktin kau kalong ka ba bieit bat ka bam tip pet ka Kynthei ka ba bieit ang ka Bible kalong ka ba bun kitin kau su hala su daini su thlop ki Shynrang ki wit de na ga daw onda ki wit ki thaj ban wan yeng ki stang ban le ki stang ban le ki de na ga daw bon ke long nang sam ba pat ki ba pra teng yi keno palat yu Shynrang ba ule kom ta oj don ke ba kom ki taro hynrei pa dila da ka Kynthei ka ba start ka ba nang ka ba shifting yo play ka ba duai ka ba nang ban buram ka nang ban ai buram hala ka jong kurem hala ka jong ulak kawalam ni ka jingkiban bat kawalam ni ka jingit ka jingem bat chuan pat sep ka sngi ulah mare wan haying na baru su tenat kwa yo kwa man ye kendo kwa man ye kren kwa man ye tei ba ye sel
Tiri le ngingim nang ye kene kawalam ye gejing ye klat kawalam ye gejing ye per kawalam ye gejing blap. Nang ni nang tai di na kene gedau. Bon ba kene gisngi gejing pat ki long yeng long sam di na kene gedau. Ting teng babon ki Kynthei la ke long ki samla. Kibala khamsan ngakwa ba pin sku thu ye kene. Bat kum chik kilong kimi kilong pai bala don ki kun ki ti bala don ki ba pila don ki lok ke jong pi ngakwa pin sku thu ye kene. Ten ju hai le di. Lada piu I ba ulak jeng pi mang syu ban wan yeng ban ye kren bat pi ban ye riki ban ye le kemen bat pi ten jo ile yo le se ba pi ke jeng kren ke jeng pi ke jeng le jeng pi ke pen jengai u ke pen phat u ban wan yeng ke pen wit ke pen khoro u di nega dau ka bible ke hikai syu re ngi nega ketien ke jeng utrai u Paul Ukran syu Timothy wong kom ni neka Timothy ka ba ningkong la ka ba san ke khot ka ba khat lai ka ba ong kom ni bat ru putet kinang melin ban long ki ba alhia bat ki ba kentiap na yeng saying ti om tang ki ba alhia hynrei ki ba blap blap ru bat ki ba lorni ha ka ba ki kren ye ki ek ro ki bomdei ban kren pe kene ga diga kitien ga jongle ba ka bible ka kren ba kita ki ba alhia ki ba lek na ka we ka yeng shika we ka yeng teng teng ki Kynthei ke mom su tho e kane teng teng ki mlin ban lek ken tiap yeng na ka we ka yeng shika we ka yeng ban chu le ye tho khana teng teng wat de ka kam yeng wat de ka kam jo ulok jong pi ka jing de chi chi lok pi tho briu na pi tho no param gerjan pi tho no ha ki parlok ngong ye pi ka kam yeng wat nom ye tho ha ki we ya ulok jong pi wat nom ye tho shiki we wat nom ye tho e ka jing tlot jong ulok wat nom bi shar wat nom ye tho ngan ong yi phi ka ne ga ding shisha la da phi tho ya ulok jo phi hakiwe kalong be kum phi tho ya la ka jong ka jinglong shakiwe di ne ga daw ka bible ko ang ne upol si Timothy ka Kynthei ka balik kan tiap yeng na ka we ka yeng shikawe ka yeng ba dia tho khana lor ni teng teng wat ulok la de la ya sailot ye ga jung tlot jung la gran chapang jung on daw yo sngo si on daw sngo si mang shi ban wan yeng stang ban le ek di nega daw ka Kynthei ka di ban nang ban skuto kumno ban te ye ka yeng di ban sumar yu thli di ban sumar ngam de ban ye tho ban se ye ka kam chu ka yeng de ban se wat na ka jin khang de chu ban mi ka kam yeng ka di ban sakot ha yeng ka ta ka di ban te ye ka jlong yeng lu sam ka ba bat ka ba be ble yo ban ker khu ye pi sha skor ne ka ktien ka jomle bat ngeng ni sang ye shem nang ni shikmat na ko por ba pi pe ka ne ka channel ka jangi ka bangi ai pi ka jangi kai kumno ba pinihat namar bali ka banga kren ni kani namar don bon ba ki bre ki wani shingi ki ong pastor gi don gi jing e ngimi su thu jing mot ulok changa ule kom ta nga ga juang iki yo se dei ma pi nga juang ile se dei ma pi bam pen bang sho yu ban wan ying ba pi kren pim nang ban buram pinang ban le kom ta kata ga juja ba kata ga julang de na ga dang da fisko ne ga kitin jebre persang ban ten jo ilde persang ban yet ilde dari fikwa ban nang kami slok kam janai shushu pila ban phone yang ngi di nombar ke ban screen bangi la ban slok ban pila ni phone ban kendo ban ngi haga de prayer counseling center ka bangi judon haga de jaka man kapor ngi don mata hajrong jaga de ka counseling center gadan hapo ka de jaka ka bangi pelang jing sang bangi ai ji kai nagopor shugopor tu blame yo ban ker khu yi phim dei ban sngu thot phim dei ban sngu ra ma ka bang kran de jing shisha bat ngan sakran hi ulok jung piro daga ne ke jog akti mangan kran japang Shynrang ro kan kerul kerukom ngiri ban tip ya kerul kerukom jiki Shynrang kumlo gi sarang ngiri ban le ngiri ban tip ki Kynthei kumlo ngiri ban le ndei bo ka Kynthei kan le rang ba apalat teng teng ka Kynthei la le rang ba apalat ka to ka walam ka jing blat ka jing gesem ka walam ki ek de na ga daw ba shibon ki jag ni ki ek ha gi ni gisngi ki jing ya pat ki jing ya pra ki jing ya bun ktien de kum tai nang mar ka jing bom skuto to blame ker khu ye pi blame ya rap ye pi ngan dwai nam da jing pi ge ne gu por ka bi pi nang sha skor ne ktien jo blame nge you blame ker khu blame ai body pi to ngle man dwai ha ge ne gu por ko pa be nge dwai no khamat jame gu try ni kon jame gu try ge pe ha ge ne gu por lada ka jing em chuki ka long kum ga ne ge ktien ne ka hikai ki khalam long kum kata ka Kynthei ge busta ki lit no ye ki de le jang ki kti ke ktien ke shentor ke jingmut ke perkap ki kam ki jam jangka
Pelang ya gani kun jam aku try bikin syam bikin jam bikin ya kom ke roll ke ketir jam aku try ke bami ang ke Kynthei ke stop ke tei le ke iing ko pa pelang gani kun jam aku try bikin nang ban tei ke iing ke kom ke badai haki keten ki telit ke rukom ke gm ke junki ke man ke ski bikin ai ke jingit bikin ai ke bahatam Belai beitra men bat men ai bod ko troy ki bikin ya kan ke lenti ke jam ko troy krisham ye ki yalam ye ki padi ye ki de umen se ba ko chukle bikin la ban em de ke jim bikin am sku sarong ke dam skula ke dam sku kraw de ke boy de ke bor de ri ai de ke bor men se ba ko en pla no nyet no shurut ye ke de ke bam la ke jki baro ko le shibon jisu ba mis ngo ye ke jing duai bat nget me de ke khot me ko troy ke ba shot squad bat ke ba skap me de ke kien me ko troy ke long ke jing ker ko ke ba kraw ye ki bikin ang ban tenjo bagi nang ban pe yelede bat kinang ban yesok ro bat me ublei udong pen kya udong pedem ai ngo mis ngo ye ke jing dwai ke jingi de ke kerteng ko jong jisu ban na strat ngi dwai ngi pan ban ngai ngo amen bat amen blen ker ko yifi yesa ya kendo peang ki lama jaga